Armut kisamla kasi nakajalai kebla syathok wal syukur Huawei company kebla tip kum ka SSA security firm New Delhi. Hakaba kita kisamla kila syakular ban wantre ya kate ka kam kila syakhot sya Anand Vihar kabadan Nongba New Delhi. Ya kate ka firm kila yo jing tip link ba ka online advertisement kabala tip kerteng kum ka SSA security firm New Delhi. Hakaba yadai bat kate ka jingja kat kum ka jing pentip daw nong yalam ka KSU Delhi unit Usamla walam kupar nong siet badai Vice President Ulayathu bahaka janmi kesan tarik mentau benai unai tung layo jingtip ba arngut kisamla khasi ki batmu ban wantri Delhi kila syathok ha ba kila tu ban aikam ki hapo ka security firm mene ka janmi ki layo ya ka phone call na aku ki khana na shalom ki basa ko thani hedani te katkum ka jing batai jongki ki ong ba ki oi kini ka advertisement ban apply kam Shani Delhi kumbini ki security personnel but kila apply ba anda kila apply kata kam kiyo eka email ba kata email kiyo phone number but anda kila call ka phone number utau breu uba kular ban ai kam ki ula khat ki Delhi te ula lisha mo uhi kina railway station but anda kila poi Delhi ula yalam ki hakata kawi kacaka kabalong ke kenjai hindai ong ba kali office ka jong anda kila po yang ta ula pan lagi kumba san hajar tengka ye uong ki ba kami kapisa san hajar kadi ka bai uniform yang kita ni ban long security te kini ki khana bakri ke jing bam tip kila ai kata ka san hajar tengka but anda layu ta kapisa pa ula shu e ki hadin shisi ye ukhat biang ki shi kata ka uki ki ru klam pen biang jakasa kam pen biang ka bam kam pen biang kadi shu e ki bundo te ukhat biang hindi ki hadin shisni wo ongba fi haban siu pisa shushu namar kani ka pisa bhab siu biang ka kadai na bentai ya ka verification leja don bok iki ba kidon kini ki breu marjan kila longkumba I warning iki ba kini ki breu ki ba thok ki ba shile fraud te what ngit iki but daliliru umdai ban ai pisa la ne ngit ka bo ongki te kini kena anda kila sorry kata depend not on jaka but kili Shanghai police station railway station there are singi bokli ki Shanghai railway station kem bam kundi kem yo dem kem yo TIA kat hadu manager mit ki ya calling kumto kumba khandai ko baji ini permis na kaliang jongka KSU Delhi unit mesin yo ka phone call would milali care railway station milawan chari ki but mentang ilawan yang namiki kum mayang ni hadin janga Meghalaya House wasam dihar mentang ilayo pensa shoi ki ha Meghalaya House but ya ticket joking in sa book not la share shi sngi khanang bangin yo pen poi ki shi tenga shimru ekene kalat bangan ai kuble ya imentri chongka General Administration Department iba snyo phalang thar ya ka employee jing i banya rap ekene ki khna rengkap du ya ka resident commissioner jong Meghalaya House fi kum ka seng kum ka KSU Delhi unit kini ni shijo ajing tip shapang kini ki anda la aja kanu ka jinja ka basusi tada ma kintu hi khna samla kin thai bashan rang ki bawat kam makin dawat jing tip bha kin dawat sani bha but numngit be yanu shwa ba fin wan chabar pala kintu re ka sarkar bakan kit khya bha kini ka kam namar kani kam deshu ka sen ka bading kong kini ki juja naka Porsche kapor